Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Nohprah Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nakimat-kimat jangani ke janmit singi thok ding, ngina pai shwa shakimat Khubor na Kylleng ke Jylla. U executive member u bapet ia ketenat ke Roy Kapar jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba karna sosyang ula pentip bagi dangdon tang sauteli ki constituency na sorkar ki balayo ban Pyrthei kam yaki kampen Roy ke badai lembaga 15th Finance Commission. Ya gani uba karna sosyang ula pentip haka kenta keli jengkeli bala bu da uba bala jet rani UMDC ganong po uba kwa tip halor ki kampen Roy jangka KHADC ba Pyrthei hagi town committee. Ka District Magistrate jangka East Khasi Hills District ka kong RM Kurba. Kala penjari da ke Section 163 BNSS hadin bala yok pediang ya ke jing ujor baka jing ya khalai bat kiwei gi kam bean ki bejut nem bah haulum shlong man lau snem ha ka singi lek menu snem tamai bat kumjoru ka don ka jing krong pisa bean na ki kali jong ki reu pai ba ki barung bat ki ba penyeng halum shlong ha ka singi lek men snem tamai. Ka DC kalamaham bagi pepenken ya kani ko hukum ginsya penshitam hapo ka section iway pra jong ka BNSS bat kani ko hukum kan trei kam no mardor tat hadu bana penbena dak moy pat. U Chief Executive Member jong ka KHADC uba peniat sing sim ula pentip baka council kala pen scam ya ka rai jong ka dorbar sinong mausen ram banam sya satia ya ka no ka jingle niam hapo ka krem mau jembun. UCEM la pentip yakani haba jubab yaka 0-hour notice balawan ra da MDC ganong po uba balajit rani halor ke jing berngem pakhang surak keseng ketumba suraksha parishad lada omsya ban lekniam yagi pait hindi kehakrem mau jembun kebadon hamasun ram. UCEM ula pentip yakani haba jubab yaka 0-hour notice balawan ra dau MDC ganong po uba balajit rani halor ke jing berngem pakhang surak jong keseng ketumba suraksha parishad lada omsya ban lekniam yagi pait hindu hakrem mau jembun kabadon hamausen ram. Ka senjuk kiseng samlashnong Shillong City. Kalau dawa ya Khubor sensyar jangka East Khasi Hills District ban penbena kum kasngi terkong kiat lani ke dry day haka arpusau bat arpusan Tarik Nohprah arjar arpusau bat haka shi Tarik ukela lengkot arjar arpusan ha barok kawai ke East Khasi Hills District. U General Secretary jangka senjuk uba Vivan Richmond Karkongor ula ong bakani ke jing dawa kalong ban pelat na kino ke jing huri hura haka met pekmet Christmas. Ka New Trap National Youth Front kala keno baka Investment Meghalaya Agency kadaitang ka durbula jong sorkar Jylla lengbaga Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2024. U Presiden jong seng uba sadon bla ula ong ba yakabor barok labat lut da ka General Council jong Investment Meghalaya Agency bat ka High Powered Committee bala klik do menteri rangba ka Jylla. Ulaong ba nang ni syakmat ka jing thiet jaka kan sayat no lengba ka syuki jong menteri rangba bat ki menteri sorkar bat ha ka juk kapor ula kan thoru ya ka jing bum kentup lang ya ki Autonomous District Council ki balong kinong yada ya ka khendau ka siap hapo kani ke Jylla Meghalaya. Ka Riboy Christmas Committee kala plepat ba ya ka jing penriam itanat bat ka jing pentaba da ki boarding ya ka sor nongpo kum sibenta ban pediang ya ka Christmas ka badan ru ka jing mut bejeliu hagani ka ayam telang. Ka ba compare hagani ka jing play ka jing penriam itanat hasor nongpo ka dei ka shing oi bala shnapen itanat ba. Ki nong yalam jong Federation of Khasi, Jaintia and Garo People Mauet Circle. Kila lek banya kendo ya u Executive Engineer jong tenat PWD Roads. Banya kren halor ke jingduna kanala ha shilenter ke surok nongstoin Mauet bat halor ke jingbom kentup lang ya ke jingking risiang ha ke skim shna surok ke badai na ke World Bank. U Secretary jong FKJGP Mauet Circle usamla Andreas Rentong ula ong bahaka surok ke bajrong , 40 kilometer kanala kadon tang pra kilometer.
Ka Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills District kala penmi ya ka hukum dagaba penjari daga Section 163 BNSS hagaba onom syasyo ya kali skum kiba palat put bakin yai lengba ka mau tawar mau set kenam bat kumjuru ha Kylleng gibenta jongka sorshilong gino giba pen ken ya kani ka hukum kingat ha ka jingsya penshitam ka DC kala penmi ya kani hukum dai hadien balayo jing tip ba ka jing ya ki kali kit skum ki bayat palat put ka bo jing mai ki pai ba la raja ba uskum uba kikit utungko bat usainar elektrik kani ka hukum kan trekam naduk ka khat khandai tarik Nohprah arajar arpsau banwan ra ya ka khoj ka subah hapok ka yo mau kerwat ki nong yalam ka sankur da ka jingi treilang bat kit khot jonga village defense party lambat kitna trekam ba pher ka sarkar ki khot ka new trap integrated territorial organization bat ki nong sheng yo ki lapun khoj ya ka yo mau kerwat ka jing ban khoj ya ka ni ka yo ka long ru kum shibenta ban rat ding khong ya ka jing sneu ba harukan kham tam ka jing Jylla jong ki kam sneu kam sme bat ki wei ki jat jing sneu ki ba pen i sat met ya ka yo ya ki nong shong dukan bat ya ki nong thiet nong pet ka office jong u Deputy Commissioner ka West Jainti Hills District kala sam ya ki lat jingerap syaki long yeng bat syaki nong rep ki balam mat ya ki jing sya pun jilor ki mar rep ha upria ka bala jaha ka santarik unai wing arajar arpsal ha ka jing yalang la saki lang da MLA ka Jowai uba wailat miki Jylla ka additional deputy commissioner ka kong HML kenta u BDO jong atat las kain CNRD block u Dr. Hey Monmi Nyang bat u BDO jong ka Namdong CNRD block uba pi pasa ka jing pen kre na ka bentaban perlong ya ka Megalaya Games ka bahan Rio ha ka shnong Jowai bat ha ka shnong Wayajer kala ya syakmat ha ka bala pentip bakin don palat sau hajar ngut ki nong yelekai bat sau spa san pongut ki official bani shimenta ha ka ni ka lempung yelekai ka bahe ha ka Jylla ka ban salong naduk ka arpo tarik haduk ka arpusan tarik ukela lengkot arajar arpusan ka Hill State People's Democratic Party kalapan benai ka tup kerteng banengkong jongki kertong ki bansai khon ha ka election MDC syaki arteli ki Autonomous District Council ka bansalong ha ka arpuai tarik rumpang arajar arpsan u President jong party uba KP Pangniang ulaya thu bakidon riungut ki kertong ki bansa aireng ha ka election syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat arngut syaka Jainti Hills Autonomous District Council ki nong yalam jong maulai social service organization kilai kenduk lang naga benta bania kren halor ke jing pen pau jong uba tai bor lang patau ya ke jing artatin ban yakun ya ke election MDC na maulai constituency ka ban salong ha ka arpuai tarik urumpang arjar arpusan hagane ke jing ya kendo ka dairu ka lengko snem ka bapra jong ka MSSO ki pai nong maulai ki lapan pau ke jing sungsi baladau ba tai bor yakun syu ya ka election MDC hagane ka kenti bat kila ong ba dei setia ban syong thai ne ban randin na ka lempung yakun mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari ka kanhon jong ka Maha Vikash Aghadi ka bagan tup ya ka seng Congress NCP, SP, bat Chief Sena, kadang yai peteng ban penlong jing hi syabar jong yeng dorbar tauan jong ka Maharashtra Hanagpur ban persya ya ke jing gentok jong Amit Shah ya u BR Ambedkar. Kad bahamam bai pat ki pulit ki pengat kendon ain ya bongut ki khot jong ka Bharatiya Janata Yuva Morcha bat ki ladon ru bongut ki basyakem namar baki lek ban penjot penprai ka office jong ka seng Congress ha Mumbai kaladon ka jingplu ding ka basyirkhai ha topsia ka badon ha Eastern Kolkata ka badai ka Jakasa ki brio ki baklem yeng klemsem aduk menta ompat shimla yo jing tip lakadon na em ka jing yap brio ki pulit pelip ding ki shem jing ban pelip ya ka ding namar ka jing jurul palat ki pulit ka Tripura ki layo kem riungut ki nong Bangladesh ki petang wan na Delhi bat ki wan yai lengba ka Tripura ban lek phai biang shala ka jongkari la kem ki na ka wei ka guest house ka badon ha Khowai district ki dei ki pasyong basa ha Feni district jongkari Bangladesh kila pla ba khendiat banai menchua kila lek Delhi ban wat kam wat jam bat kila shnaru ki shnatu yo Aadhaar card pan card bat epic card
tang hapo san banai ki pulit ki layo kem hadu news pangut ki nong Bangladesh ki balawan sya Tripura. Hadin ke jingmi jong ka artificial intelligence kiladon hadu laipun rihajar laispa arp saut ligi hukum jong ka yang bishar ki balapan kelas ka ketin Hindi bat safu hajar riuspa nyu pesan telipat lapan kelas ki kan nyu teli ki jai ketin ki bayakran hari India. Ya kani la pentip haying dorbar ba kari dau menteri ketenat ain u Arjun Ram Meghwal. Nyawngut ki briu ki layap bat lai pesan ngut ki laman saw naga dau ke jingi aksiden hapadeng ke trok ke bakit ya ki kenja chemical bat ke trok ke bakit ya ki LPG. Kani kalaja Jaipur Ajmer Highway. Haga video ke bala sapriang pat ba layo i ya ke ding ke baklang bat ke tedem ke balengko haga tai ke jaka. Kawai ke skol private ke badon hagitain Dwarka Delhi kala syak berngem pen betai bom. Marsenyo ya kani ke jingtip ki pulit ki lalek syak kani skol ban tokit benia bat om syak syuk ya ki kena ban wan syak skol bat lahap ban syushim kelas online no. Kani ke jing syak berngem pen betai bom hagi skol Delhi kamdai satia kasin benengkong nrai ke dai ke bela juja na ke Porsche ke por. Ka Supreme Court bala klik dau Chief Justice of India u Sanjeev Khanna kala syong bishar mentakasngi halor ke mokot duma ke bamudui ya ki nongyalam ke seng Kongres ki bala kenok baka don ke jingtut jong ke EVM ha ke election MLA ke badang sudep longshan ha ke Jylla Haryana. Kani kedai ke Khubor ke compare but ke bamju kam yo ngau kot ke bala jah ha ke Jylla Andhra Pradesh. Kawai kalong keme kabala tip kerteng kumka naga tulsi kala order tiar ban penpoi hayeng joka nrei kala kendit threat haba 1 poi ka song kabadon penban da ka medyap bat ka shiti dawa pisa ka bahadu shiklor laipo lak tengka ka tulsi gadang syudep snayeng thamai haga jaka baka sorkar kala ayaka kala panjing yarap na kawai ka kenhon kabala tip kumka Kashtriya Seva Samiti ba kan nok sinyang lem ya ka ban pendap ya kayeng. Kani ka kenhon kala nok sinyang da tiles. Ha ka sien ka baar ka tulsi kala lek panjing rap biang ba kini rap da kitiar light. Bat kani ka kenhon ru kala kular leng ba ka WhatsApp ban penpoi ya kitiar kum ka pangkha bat kiwei pat kitiar light. Dai ha kesengi palai ka khat kandai tarik Nohprah arjar arpsau balawan ra ya kesenduk teptiar teptar hayeng jong ka tulsi bat ubriu ubawan ai ula ong bagi dai kitiar ki bala pha ban penpoi syaka nrei ha baka play kesenduk kalapan banda ka medyap jong ushenrang briu harengkat ke siti dawa pisa ka tulsi kala khenyu ber kala pentip syaki pulet Marsenyo jingtip u SP ke West Godavari District u Naim Asmi ula let cheyeng ke tulsi ban tokit bat yakamet yap la penkit no sya hospital sorkar. Haga jing sedang jong jing tokit la lap baka dai ke medyap kepala saw ni san sengi. Haduk mentagi pulit ke Andhra Pradesh kidang tokit benia halor kini ke jingja bat kila khot hajiru ya ki nongelam jong ke Kashtriya Seva Samiti ban tokit benia. Mentapan ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri jong Pyrthei. Unong tau ain na Republic of Abkhazia u Vakhtang Golanzia ulayap na kadaw ke jingsya asiat ha parlimen. Ka Abkhazia kedai ke jaka ke bahab ha Georgia nrei menta kam tre syuk ban peniso ya ladi bat ke Georgia. Haduk menta 4 tip ya kadaw manu bedon keti ban siat ya u ban ke jing tokit kadang ya syakamat. O Presiden ke Brazil, o Luiz Inácio Lula da Silva, ula lek pai biang no sya genong ba Brasilia, bat un sedang biang no ya kakam, namar ba ki doktor ki la pelaj ya u hadien bala dep ban put ya ke klik jong u. Uda Silva ula lek ban syak sumari ya ledi syanong ba Sao Paulo, namar ba ke don ke jinglang senam ha ke jabi jong u. O Secretary General jong ke United Nations, o Antonio Guterres, ula kentu ya ke Israel baka daiban sangat no ya ke jingklon jaka Syria bat ula kentu baka Israel ke daiban phami no ya ke sipai jongka namar ba ki hab bandon hagi jaka ya kanat kin dai tang ki sipai jong ke United Nations. Kani ke jingkren jong u ke dai hadien baka Israel kelas dang ban shim kabu ya ke jingklem ke sorkar Syria dak ba kentur bat pha sipai hapo upur usam jong ke Syria ru.
Presiden ka Egypt Abdel Fattah al-Sisi ulaya kendo ia ki babun kinongilam jongkiri badon ha Middle East banya keren halor ka jingdon kamban penne ia ka syongsuk syongsan hagane ka than. Ulaya kendo ia ki ha jingalang jong Summit of the Developing Aid Organization for Economic Cooperation ka balalong ha Egypt. Ka India kalapha 1000 metric ton ukau kum gadak ke jingarap ya ka Lesotho ka riha Afrika ka badan mentah pedang ke jingkerdo bam. Ka Lesotho ka dai ka parlok jong ke India ha ka kai peteng bat ki wei pat kikam. Ki nong trei jong ke Amazon ki batre ha ki jaka trei kam boper ki badan ha United States ki la sange trei kam hadien baka Amazon kam shimlala ban ni penbek ya ki jing ka baka ya kendo bat ki nong trei. Kidon kumba shipau hajar ngut kinong tray ke Amazon ki balapan benaban sange tray kam. Ito gilong kimat Khubor.